ka kitab Kisam, kasam kabahin riu. Go try, wat ma yanga haba me bitar, wat sempat yanga haba me ingkong. Tu isen e yanga namar ngaring suwai, tu pinkot yanga atrai bakta kishing. Kaminsim jonga ka kuslai jur, hinrei mami atrai tat lanu. Wan no kutrai ban pin im yanga, namar mi id yanga, tu pelat yanga na ka jingyap. Ha ka jingyap om don bakin mau yami, hanyamra manu ban yoro yami. Ngalap tai ban ut sa ut, man kamit ka jintia ka singem daki umat, kapalong kaci da ka jingyam. Kakmat kala ring sti bakuslai, kala no temen na mar ka jing ngongsi. Kino na nga pi kibale bamman, utrai ulayo ngong ya ka jingyam jonga. Usha skor ya ki jing ang jonga, bat updiang ya ka jing duai jonga. Kin dusman jonga, kin sa shirkei rem, kin sa paidin, kin san ha ka jingcha buram.